Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kaseng henyo trap youth council HYC henegas ngi kilawan bansenran langi kinong chong jong kasnong baikam banwan ni kendu yu minister ubala kamen remboy bandawa na kabenta ban kentup langi kasnong baikam hapo ka jaka jong ka jela Meghalaya haka jeng keren berkelap pathai kubor ka kong rimon susang kalaong baki dan hadu lai punyo tuli ki yeng habaikam bat kinong chong hakatika jaka kimtiup ya kataka jeng ya penbet pur jong ka Meghalaya bat ka asam henry data na kapor balaso ya ka MOU kisayo jengtiup Shushu kalau ong bakum ki kasip nar ki kwa bandan lang bat ka jela la jong namar ban im ki jaka nong wei kalong sngonong wei pelat ha ka snong ka thau jungi ki de khasilut bat ka ne ka de galat ka bakong santam yengi balada dang don kalat ki kwa bandon ka jela Meghalaya namar kan yam karukom ka kren ka khana karyam ka bet bat ka yat ka yang ka de ka ju kumta ban im shari nong wei kalong shisha ka jing e yaki nakaliang jung bala ka men remboy la kular bo un sashim khiai ka ne ka kam bat un le kar bala banyara bakumno ka ne ka snong baikam ka basyong na kini kasip nar bakin yo bat hap hapo ka Meghalaya jongi kum besek kum kajinga sendan lang iki ki kordo parsnam jongi ki bawan na po kasnong baikam kum bachupen kan mau ha ka khandai trik jong niu banai na kalian jong seng ila hiar ban le yu kejat ni ka we ni ki snong ki badon ha rata chera sector apo east janjel district ka basyong de ki kordo parsnam jongi ki kasip benar beri ki nong rep kita im nak apa rep varian internasional. Hakani kajing yang pendek pun ke hakawat ke meningkong hadin baka sorkar kala SOY atau ke MOU ku chief minister jongi chief minister jong ka Assam ka kerteng jong kasnong ka bakini ki beriu ki syong kisa kamchem lami hakatu ke MOU. Di hadin bakila yo jingtip ya kata ki latha wat ki lat telenti namar ba katkung kajing thrang ka jongki poro ki nong syong ki badon hakani kasnong baikam ki kwa ban hak lo sepok Meghalaya rei namar kinu kidaw ngilak bantip berkawe gede namar ka jimbom tip ka jongki kapor ba ki regional committee giwan ban pej lan ban visit di gini jaka kapor bagi syong yang meeting na kalian jong gini kinong syong kim sim lala ban yo jing tip badel halor kata kanong rem kim sim lala ban bu jing tho lan one mi gini ki meeting balakot da regional committee dai tat hadien bala SOY ke MOU baki sayo jingtip namar ba hadin bala SOY ke MOU kila wan ki officer na po land survey jong basket Meghalaya ka jongi kumjut po Assam bakin wan ban survey ka jaka kisalong kendit berkitip bakal andon kata ka jingi penbet put pada ka Assam bat Meghalaya hadin bakila yo jingtip ni kila pentip yang ini nak kalian japa seng bat kumjur ungi lalet daladi banlet mi khmat banlet pet yang ni ka snong ka bagini ki par persnam ki jingi syong bat mentang kesipat ilawan ban kendu yo home minister we ni ki member jong ka regional committee jong ka Jante Hills district ban bu ya kajing tho bat kajing kerpat nak kalian jo kini kinong syong snong ba ka sarkar kali ban kentup lang yang kini ka snong baikam hapo jong Meghalaya namar ku makalong hi laring ipet yang gitu ki 5 principles lan ki santli ki kendon ki ba sarkar ka kalabu kini kawe ka kejingdon jong kibri ki basa kani ka snong boro khat kini khasi benar kabaar ka kajingyajan rata cera kamalidor bat ka border umperdet ila wanno sepok Meghalaya bat ka snong ka jong kipat ka bodon marjan ba rata cera kamsim la kentum halor kata nong rem ila yo man kendu yo home minister bat la kerpat riu bun sim ya kani ka kam ban kren bat chief minister kenang ba kumno ka pol ba kile ya ka serbi ban pendet ya kani ka jing bakala le si nak kalian jong kini kibrio kumjur nak kalian jong sarkar le si klem la ban pentip kini kibrio por bawan ka regional committee bat nak kalian jong home minister lo ong ban sim kya ini kam bat unyale kan bala ban yarap bakumno kani ka snong baikam ka basyong da kini ki khasipnar hakani ka snong kinyo ban hap lo sepok Meghalaya ti nak kalian ka jongi gin yai bot di ni kani kam gin si kendu ru ya chairman jong ka regional committee jong ka Jantil district masnya bat ngi sabok jingtho ha u chief minister kumjur deputy chief minister ba la dalong kumnu ru namar bakini kibrio kini khasipnar ki kwa bendon sepok Meghalaya ni sobok sarkar kan burom yang tang jingkwa ka jongki bat ban kedup ki bikin wan sepok Meghalaya namar ka kamlo ka besok ki ba
kin syong la ni kin don ba kajala asam khamtam ya ko kachar district nomor ka tien ka tli ka fair karyam ka bet ka fair ka bam ka di ka fair ka riti ka dostor ka fair ki kwa e ban ya don bat ngi na bangin ya em kumju kumbangi long ni shi jai benreu bat par do pers Jadi kalau beli biye kalau berhenti dia kita dah perlu yang regional committee kan like regional committee apa sih menteri put kalau nggak banding bang tong ki iba syong harus dong jadi nong dan jingkip sepang data bagi dong bagi ban nang puasa ban Meghalaya te hadin dagi la det sanyi ga MOU ngi sedep te de na kata kadau long ni kum ni khasi penam te ngi kwa hi ban don ban ke jalala jong namar ban im syekh de khan te snow long snow kum gi nong wei de na kata kadau long ni ke jing ya tre long ke jing ta ke jong ni ki jaga di puta ni jong ni ngidang de lang bat kira ta syara bat ni kadang ya hab lang re ha pedang kita mundon ki ba penwit ke ha kasnong kata wu jong ni ru ide para khasilot te de na kata kadau long kani ka long kalat ka ba pong santam yang ni kadang don kalat long ni kwa hi banwan sya Meghalaya lamar kumba jukran na kapor hadu kanya parupam rupade gaju kran khana rupade gaju karam ka bet rupade gaju na kaya rupade gaju nre ban im hi shari no way long snow pajing ya yang i hadu kata de na kata kadau long kum gajing request kum gajing karpat ya ginong mikmat bagin snow ha ban kuduk yang i sya Meghalaya nang bagin yo ban im su im sai ke STP ke ka kam terima kasih rep why betul dan kita pun dia tak sama sya Meghalaya Kijing betul di skip cerita bio. Kijing bentoy na may asam rui kamyo na mabala yu da kilawan kumdo kibu yu manong rim re galanti singin rui kamyo kibu ya ka long kumbaki kumba corruption kan ya kasinong long kumta te kibu ya ka ru long tang bagi wan survey haga por bagi snowdan kam yangi ki wan kumto re kijing bentoy ka kijing bentoy rui kamyo Na kalian na may khalo kamyo na asam kamyo don school don em